Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra asyapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka 3 Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay Lekay Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Hadian chisngi bu ulaja ngai na kajaka bam khana na wa ro ki bahayeng asem jong ba raja Kharumnuid ki lalap ya ka mediam jong u na ka Shnong Diengrai ka badan hagitan Ichamati habaya keren baka Batisi TV link baka phone uwei na ki bahayeng ulay tho balalap ya ka med jong ba raja hakapor san baje janmen ulay tho ba hadian ba kimlap sho wat hadian balawat haki babun ki jaka ki bahayeng kim bansi bane ujon ta ka ejahar syaki pulen bat hadian katu ka nepor ki pulen kilayo jingtep baki don gibre ki bayo iu henry kham hadian pan la pentep syaki balalap ya kamet ke jong u markum tahi ki la penket sya Ichamati PHC henry hadian siteng kenta ki doktor ki la pen bana bu la klat no kat kum ke jinget ho jong u bahayeng laong ba kam shem la don kanu kanu kadak mensau bat kat kum ka report jong ki doktor ru ka pen i ba ka de ka jingyam na bala terkhong palat kamen hadu mentagi bahayeng kila dep pan pendep ya borok jinon kam ha Ichamati PHC bat na Ichamati pat ken leit ra ya kamen sasya sokra bat hadien kini ken shimti no ya kamen panon ra syaka Shnong jongki sya penthorba Shillong ya kamet pasa jong ba raja on pendep ha khandai terik rumpang ha ulum jingtep jaka balang presbyterian penthorba ha kapor arbaji no phaisngi I love you ba raja ha nim dan shu ba te Hialap na mo Diengrai sa hakmat jong ka Ichamati I poisa Shnong Brew na ho sa Diengrai ka along Shnong Brew ho ai Kano ba jim na hialam ni yo jiktip kum tu sau bje nang ni na po na shani sa po yo ken shani sa pengiwan shani ka yo sama majai ka tai ding yar sa po Ichamati tingi lapari ye tu san bje ye Nakano ka daw kung i jopi mo ba punta kajian marlong ba hakapo ba man singi yang ang to warga tangin yawa chwa I dala dia ma ti ngila long ngila file FIR ate long kulit ken ki ajing ti ngi ba ang bajan ba I ba ya chati ken yo jing te ki kulit ngi ya ko cha to te kidan par ki brew ki ba de instruction sini ken ki ba ya rap lam ngi ki phone ki nong stu hilan pa ba khamsan nang ai ki ong dan ba I sin nang ro ngi kiu ngi I nang gan Tedan dak mensaw ba I na kuno na mensaw kim dan ki biang ba ken ma pa bingil ara po hospital ru apa CHD jong ka Ichamati doktor wong kam dan ka dak mensaw tentang udah ada check up le go hai ke dang ba kalong di hai pat kamet bam dan su ka bam ka di la ter khongam tang ta ka taw ki pat ila pecalun nomor ba for bang ila bru ila asisi ke sti da che ki shet kina ki sti nomor ba kim bakla thai nomor ka de Hajan am bakla ila yang thai le di ka indra di si thai kalong ba sakut kensan ken ting thai plat thai kiom ta thai doktor tu hi kam usual mo I kam along ba di komensiem ni kan tambah idang saat ni ram hospital tu doktor par hadian di dang hadian dang steng kentai di la di kire na ba am dan show kan Ti mentar pidang don hospital na pila ara Shillong mentang I la dap teng dang ni mentang I ra sapo ni hak ni dang dap yo ki kat kisla na stie na sapo Ichamati le ya po sora tingi ang ra na Shillong dan sora